khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka sngi Palei ka la leit ban aiti ïa ka dorkhas ha u State President ka BJP u Bah Ernest Mawrie halor ka jinglap ha kaba ïadei bad ka jingbamsap bad ka jingleh tuh hapoh ka sorkar. Bad ka seng ka la kyrpad da ka jingtohkit Enforcement Directorate bad da ka CBI. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba ka HITO ka la aiti ïa ka jinglap bamsap bad leh tuh jong ka sorkar sha u State President ka BJP halor ki mat kiba pher bapher hapoh ka jylla. Bad ka seng ka dawa ba dei ban thung da ka CBI ban tohkit halor ka jingtih be-aiñ bad ka jingshalan tuh ïa u dewïong hapoh ka jylla kaba la jia haduh kine ki sngi. Bad na ka liang jong ka sorkar pdeng ruh ka khlem ai ïa kano kano ka jubab ha kaba ïadei bad kane. U Bah Donbok Dkhar u la kyntu ïa ka sorkar pdeng ba ka dei ban thung da ka jingtohkit CBI halor ki kam thok bad ki kam shukor bapher bapher ba la leh da kiwei kiwei ki sorkar bad da kane ka sorkar kaba mynta, naduh ka jingtih bad ka jingshalan be-aiñ ïa u dewïong hapoh ka jylla. Ka jyrsieh bamsap ha ka thungkam nonghikai skul, ka bamsap ha ka jingshalan ïa u khaw hapoh ka tnat social welfare, ka jingkhyllem ka tnum jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla bad kiwei kiwei. U Bah Donbok Dkhar u la ong ba na ka liang u State President ka BJP u la ai ka jingpynthikna ba un sa phah ïa kine ki jingleh tuh ka sorkar jylla sha ka sorkar pdeng. Hynrei u Bah Donbok u la ong ruh ba ka HITO kan ap shi taïew naduh mynta ka sngi bad lada ka BJP kam leh ei ei, ka seng kan leit sha Delhi ban ïakynduh ïa u Myntri Korbar Ri u Amit Shah ban ïakren halor kitei ki mat jingkynnoh bamsap bamngem. Haba pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka BJP kan sa leh ei ei ban phah wan da ki kynhun tohkit sha Meghalaya, u Bah Donbok u la ong ruh ba ka BJP kam dei ban long kum u pyrthat rkhiang uba shu tied hynrei u bym wanrah slap. Bad ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngin hap ban leh katkum ka jingdawa jong ka seng jong phi, namar nga ngeit skhem ba kine ki jingthoh ba phi ai, kaba kawei na ki mat ba phi kwah ïa ka CBI inquiry bad kiwei kiwei de. Te na ka liang jong nga ruh kum u State President ngan shim khia ïa kane. Bad la donkam ban phah jingthoh shapoh sha ki bor ba dei ban thoh shapoh Delhi ruh ngan phah. Bad la dei ban phah sha ka government hapoh Meghalaya ruh ngin phah. Te phi hap ban ai por ban ïa sa communicate bad ïa phi. Ba ngi la ong mynnin ba mynta ka sngi ngin leit ïakynduh ïa u President jong ka state jong BJP. Ba hooid ngi la wan ïakynduh bad ngi la ai ïa kane ka dorkhas haba ïadei ba ngi dawa ïa kata CBI inquiry bad Enforcement Directorate halor ki scandal kiba pher bapher. Ka scandal hi kaba nyngkong ïa kaba mynta u snem ngi kren ïa kane ka coal scam lane ka dewïong, ka Social Welfare Department rice scam, Saubhagya scam, ISBT scam, ka New Assembly Building scam, ADC fund scam, smart meter scam, smart city scam, scam in purchase use of police vehicles in the headquarter. Dei halor kine ngi la ïakren bad na ka liang jong u President jong ka BJP jong ka state jong Meghalaya ruh u la ai ka commitment ba un shim khia, ba un phah noh sha Delhi bad ngin ap katto katne sngi da ki hapoh shi taïew. Te lada kane ka BJP kam lah leh ban leh ïa, te ngi ngin, mynne ngi la dep kren ïa u da bashai ba ngin wad ka appointment hapoh Home Ministry Affair ba ngin ïakynduh ïa u Myntri Korbar Ri Amit Shah. Te ngi don jingkyrmen ba na ka liang ka BJP kan wanrah ïa kata ka CBI inquiry bad ka ED bad kim dei ruh ban long kum uto u slap, kum ka pyrthat rkhiang ban shu kdur hynrei im slap pat. Te kum ban shu pynsuk shuh shuh ïa ki mynta kane, katkum katu ka kyrwoh kaba ngi la i lyngba ki lad pathai khubor, u heh jong ka BJP u la ong ba kin sa pynbiang kita ki kot ki sla. Ngim ong than ïa ka party ba ngi la i ïa ka jingshaniah ka dei ka lyngba u Myntri Rangbah Duh u Prime Minister Narendra Modi, ngi la i sha ba don ki, ngam ong baroh, don ki katto katne ba u la phah sha ba ki la ïoh ïa kata ka hok katkum kata ka corruption, don hi ruh kiba la shah kem, kiba la shah pynshitom. Kum tang ha shen kum hapoh Kolkata ruh peit katno ka crore ka mih kito kiba la phah ïa ka Enforcement Directorate bad hangne ruh nga ngeit skhem ba ka BJP kan leh bad ïa kaba donkam bad ha ka COVID lada u minister ha ka por don u minister jong ka BJP ma u health minister Hangto ruh ïa ba mynta hi wat ngi ruh ngi dang sngewphylla ïa ka Covid kaba poi da ki phew phew, da ki spah klur ka jinglut hangne. Te ngi ngeit skhem ba ïa kane ruh u Modi un ym ran dien re, la dei ban pynshitom ïa ki dkhot ruh dei ban pynshitom. Te ngi don ka jingshaniah haduh katta hi mo. Bad lada u fail ban ai kata ka jingshaniah ha ngi ki paidbah jong ka Meghalaya, te ka mut ngi ruh ngin sa jubab ïa kaei kaba dei ban. Haba ïadei ïa kata ka ban bud dien ïa ka CBI inquiry lane kata ka ED. Te na ka liang jong ngi ngi la pynbiang da ka jingthoh bad ïa kata ka report ngi la ai beit kaba ngan pule mynta. Te ka dei kumne mo. The All Dimasa Student Unions and the Dima Hasao District Committee filed a petition that highlighted the unscientific and unregulated coal mining operation in Jaintia Hills. However, the following protest by the mining lobby, the tribunal allowed the transfer of already mined coal. Kaba ar ka dei ka jingïap jong u Police Inspector Officer in charge Patharkhmah ha outpost Ri Bhoi, kaba was found mysteriously shot inside his official quarter in Patharkhmah on January 24, a day after detaining 32 coal-laden truck plying illegally on the Patharkhmah route. It's alleged that a massive corrupt cover-up was done by the higher up to make it look like suicide. On 20 March 2018, the president of Jaintia Youth Federation, JYF, Boipenhong Majoi, was found murdered at Khliehriat on Monday night. Police said the youth leader, who was also an RTI activist, was murdered by an unidentified miscreant. On 8 November 2018, noted anti-corruption and women's rights activists of Meghalaya, Agnes Kharshiing, and her colleague Amita Sangma were brutally attacked by unidentified person East Jaintia Hills, about 120 kilometers from state capital Shillong. Miss Kharshiing received severe head injuries in the attack. On the 13th December 2018, a group of 15 coal miners were trapped and died in some area of Lumthari village after the coal mine was flooded by water from the nearby Litein River. Indian Navy NDRF personnel were deployed to extract the bodies. On 2nd January 2019, a citizen report prepared by civil society group in Meghalaya and submitted to the Supreme Court earlier this month, submitted through the amicus in the case, Colin Gonsalves, list Vincent Pala, Lok Sabha MP and four minister in the Conrad Sangma-led government, and seven MLA, alleging that men or their relatives are coal mines owner. On 7 January 2020, Meghalaya Lokayukta direct CBI to conduct inquiry into the alleged racket involved in the illegal transport of coal, boulders and betel nuts in the state based on the FIR filed against the Superintendent of Police East Jaintia Hills District. And considering the alleged involvement of high-ranking civil and official, not surprising, all the state government challenged this very order in the Meghalaya High Court. On 11 February 2020, Home Minister Meghalaya was stripped of the home portfolio for his alleged involvement in the illegal transportation of coal. This did not deter the coal mafia, as it now appears that the coal mafia network has everyone in their payroll. On 4th March 2020, four persons, including a brother of Meghalaya Revenue Minister, was arrested in Guwahati along with 24 coal-laden trucks. On March 18, 2021, based on petition from Leader Opposition Meghalaya, on 21st September 2021, based on civil society protest, government assured to close down 31 illegal factories in East Jaintia Hills. Ki dei kine ki report long ba ngi la ai khnang ba ka BJP hi kan suk ban wad, bad na ka liang jong President ruh u la kubur ba ïa kane ka report un phah, bad ka la long kaba suk ïa ki ban shim bad ban phah ïa kata ka dorkhas ka jong ngi sha Delhi, bad ban phah shisha ïa kata ka CBI bad ka ED hangne hapoh ka jylla jong ngi. Te ngi kyrmen skhem ba kin leh. Bad lada kim leh ruh ngi ngin kheiñ ba ka BJP ka dei kaba shu heh tang ka tiar, hynrei lada ka leh ka kam te ngi ngin peit ba ka jingkren jong u Modi ka dei ne em kaba u ong na khaunga na khane dunga.